Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hapdeng ke jingdon ke zero FIR no ba net no biwe kongsdo ubala keno bakadaw jingyap ukun jongu utro phimos khong maulo kadei kena ke jingsha bom shatiet au rangba snong but village defense party BDV kashnong penter ki bor magister ka punusla civil subdivision haringkat ki bor bullet but doctor layo jingtep bakin penlong ke spot postmortem yakap diap utro phimos menta kasngi ka khatpra terek jemang arjar apnriu ka tulong kubor ka yathu ba onklong yakap diap na ka jingtap balatep yu hakapor shipho bajim step but onle yak spot postmortem hangtehi kuman syukudo yakap diap utro phimos latep ka khandai terek yong arjar apnriu hapdeng jingperkhat bat ka jingyap jongu ka dei na ka jingpenyap daladi kata da ka babam yakiyet Henry Jan Shibnai hadien la pau ka video ka bapen I ya ka jingbom jingtit pasir kai ya weu brio bat uba net no biwet ula ujor bat ula shabom udai khon jong u hau rangba snong bat VDP penter hakamit nyotarik yong arajar pnrio bat shim ba ka jingyap khon jong u ka dei na ka te ka daw uba net no biwet ula ong ba ka step pratrik ka khon jong u ka wanya thu balawanra yakamediap utro phimos dakit khot VDP bat habaula likpej ulalap bakadur khmat bat khli ukhun jongu kala place nam la penthia khlem ka jingsing khli bat la shukul line do shilia boyong ka berni khaw bat halor kamediap pat dak plastic do bilat lem ka cuti Henry hakatei ka pot omdon ka saki ka babyang bat bun kimla ban ong la ka de shisha bo utro phimos upniap yaladi dak babam yet ni don dakiwe pat kidaw Henry nak jingpau ke video buat pan dak zero FIR ka santarik jemang arajar punrio hasadar police station uba net no biwen ulasa khon haki bor pulit ka punusla police station nak khandai tarik jemang arajar punrio bansha sim statement ulong ba ka jinglet jeng u hapunusla police station ulkno badon gi bapenting ki boong balada postmortem bat lap yet nakamet jong utro phimos kandei ka jing e yu Henry ukpa ulong ba ai kan long kat ka bolong shushu bat nakani la yo jingtep ba ki don khandai ngot ki brio ba kanthop yu rong ba snong ba full moon khongsdo ki bala sim jamin lupa lani ka anticipatory bail na ka district council code kumbalong kani kamukuduma kandang up ya kakai pot postmortem kaban batai pat ya ki bor pulet lakin kem ni em ya ki brio ki blasha kadokti ki bayai lai loi menta da ka anticipatory bail na ki wei ki lat patai kubor haki khndiat sni pau la kado ba ka kami bat ki kur ki henman utro pimos ki pen pau ba udei bal jumlien ban persang sim ya la ka jingem la bon sien bat udeiru ba thau klumar halayeng bat hasnong khamtam andala de lei ka kian Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya